Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pida ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Kakanhuan jong ka National Pageant India, lengba ka NRE Pageant India Private Limited, hakalay po tarik mutaw banaya yong arajar arpo. Kalay Sngewbha arspa tali ki surgical suit, siya ki doktor jong ka Shillong Civil Hospital, yaki balano senyang da kakanhuan jong ka NRE Pageant India Private Limited, haringkat ka jingit lelang bat ka Rzim. Yakini ki surgical suit la pediang Sngewbha daw doktor wan bot mi sutnga, bat u doktor lalu ki bala syakri ki nong pang Shillong Civil Hospital. Haka jelang ka balingkon, ka bala pelong haka yingsa jong MP ke jela nak Shillong Parliamentary Scene uba Vincent H. Pala. Hashua ban a yikini kila jengram la pelong shua yik jing duai ke balingkon daw Dr. Balajit Nongrum uba trei ha Rzim haka balai dan rengkat ru u Presiden jong ka National Pageant India uba Ransom Sutengah bat ke National Director jong ka National Pageant India ke Kong Eldora Betsy Lingdo bat unong trei jong ka Rzim uba Techdor Tiuso. Hakan ni kapor ngidon kini ki organisation kiba ia involved kawai kadeka Rabi Sakaria International Ministries but kawai padde kabadon kabangidon kadeka nika NRE National Pageant India Private Limited te nakamta kini ki arspa atli ki sud ngakwa banithu ai doktor mo isutnga bai doktor lalu Baya kini ki arspa lagi suits ngin sponsor nak Rzim mat kumju nak NRE Private Limited Pageant India Private Limited te kata kade bang kwa banin yat hui fi tela da fidon kam syusyuro MP la au mentan tingin ya mobilize syusyu hi la dadang.com nak yang kajong fi te nak menta kini ki arspa tali ngin contribute nak Rzim mat kumju nak NRE Pageant India Private Limited. Ti kalong ka jing kemen nakaliang ka jongi kadi ka project rumri bangi long involve tanghang ni ndai ki wi jaka po ri India ha China anemde ha Chennai ha Hyderabad ha ki wi jaka rong long involve ha ka banirap banya trailang kumnu ban yele persya yu ni kunyang ti kamde tang po Shillong yele ngidon ki project ha ki wi jaka ru ti gi aingo yu blay bangi aingo bangi la yo e kani ka por bangini contribute lang lakalong ka baret ru yakini ki surgical suit namenta ka hospital ka banlong ka jingkerku yakinong tray yang tai bat khamtam yaki patients ki bawan ban sha sumar kum ka shibenta jong ka bangin ai ka jingarap halor ka jingdon kam jong ki doctor te ngishim ya kani ka lat ka kabu ka ba I ba palaru ila don ka benta ya ka ban play kani ka connection halor kani te kumta ni aingu you play but bangila banle kani but ni ai khublei ru kumju in collaboration with Rzim ringkat bagi members na ki team jong Rzim ki bala don ringkat bat ni but hagaju ko poru kani kalong ya ka bangin ngi kum ki priyo bangin dom numdan ka jing shapting henry bangi ngin long kum kita ki shipai ki banyale ya kani ka thma hadu bangin da jok ka thma persya uni COVID-19 ringkat bat ka jing don ringkat ka jong blai ha ka ba u ong ha ka tin ka jong u be still and know that I am God to ngap bat tu tip bangalong u blai te kum ki briu ki batip u blai u ba im u bangi ngi don ai ba kai ka bangiyat nang ni shakmat ngin long kita ki beslur bat ngin long ki bejok kalong shisha ka basyo tanat bandon komopi ban yarap lem yangi khamtam ngi ki doktor ma ki don ki bun ki jing ki ba ngima ngi atrei ha ka bangi atrei kani ka kam mar ki don ki bun ki jing duna hanrei komopi ba pej ya ka suk ka san jongi baro bar ki ba pej ki kinong trei khamtam ngi ba trei ha ka health sector ki ba ki bangi deal directly but ki patient mo teng ngidon ki jingduna hang tai hanrei kalong ko basyo tanat bade ko ba kumopi phiami shakmat but ngaingu yu blai ba philala banirap yangi dakini ki jing ais nyo bha jongpi but ngangai scam ban kerman scam but kini ki jing ai jongpi ar spa kini ki han wa ki surgical suit kanirap shibun yangi but khamtami kinong trei jongi ki ba trei directly but kito ki ba
yo ikene jing pang kham tam ha ka bania da yang khnang bangin ngin la bania da ya ni yelade ba khnang bong ngin nam spread su yo no khunyang jing pang shaki wei pat kum ka dak jong ka jing yarap ka dak jong ka jing yatrelam kani mde tang bangin ain rel adap kerku kerdok mah tang RZIM tengah kermen baki doktor ba pendon kam kani ru ubleun don lang bat pi dia pendon kam hok ikini lang ba ka jing duai na dong hadong ngangit barok kawe keperti kangit mentah aduk mentam pat don dawai ban pengkoj inu knian hajuk ko por mdi penting namar ba la di pangro bon ki ba koj te ki doktor hang ni ki doktor ki ba paunam u doktor setengah le tu perlok prasenong na aduk dang rit te bi jan bha tengah sothuk ke jing don kam chongki sim kini ta ke jing ai ke jing kluj mesim ke jing duai u blen don dekat bati kenang ba pilap dan pendon kam hok ikini kumo ongi ba ransom mde tang kini la pidon kam kono ngi long ba kloi ban yarap dang bon ki bare di ban yarap kono benta mo nga ba ket phim don le ni ka sarkar kam don re ka ding sim benta jungi ka jing kloi jungi kata pangi ko ban ai na kaliang jungi kuble si bon ni fi